Khublei phi baroh ki khun ka Bri Hynñiewtrep baroh mo. Nga nga thait bha teng teng mo, ha ka jingpyrkhat bad ka jingsngewthuh jong nga. Ngam ju kwah ruh ban pynmong ïano ïano. Tang ba bun kiba pynmong ïa nga. Ngam ju kwah ban pynmong ïano ïano ruh ïa kiba ïeit ba thon na jong ne ha shnong ha thaw, ha ïing ha sem, ha la ïing kur ïing jait, ha la ïing kha ïing man, lane ha la trei ktah, lane ha la kano kano ka jingleh jingkam mo, ha ka jingleh jingkam jong ngi. Ngam ju kwah ban pynsngewsih ïano ïano. Tang ba bun kiba pynsngewsih ïa nga. Phi tip. Dei na kane ka daw nga mong bha ha lade ba lada nga leh nga kam ma nga em, mong pat ba bun balang. Tang ba ïa kata ka jingleh ka jingkam la jong de kim ju ïohi re. Dei na kane ka daw kaba pynsngewsih ïa nga ka long kumne. Ïoh ja nangta. Tang ba ngi klet, ngi ïoh ja nangta te, ngi klet ban khlieng ïa pliang ja la jong. Sngewthuh. Ngi bit ngi biang nangta. Tang ba ngi klet ban pynkhuid ïa kata ka jaka. Sngewthuh. Bad ngi ïoh ngi kot nangta, ngi klet pat ban burom ïa ka. Na kane ka daw ka pynpyrkhat ïa nga, nga ong balei kein nga dei u riew ba khlem jabieng, ba nga ngan ïa bud tyndeng bad ki. Te nga pat de ïa lade u riew sngewthuh, nga wad ïa la ka jong ka lynti bad nga ïaid ïa la ka jong ka lynti. Na kane ka daw ka jingïapher jong ki briew jong ngi bad nga. Sngewthuh. Ka long kumta. U riew sngewthuh, u riew pyrkhat bad u briew ba ïoh jingmut u pyrkhat ïa kata. Te ngi dei ban sngewthuh na lade hi kein. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh. Ka miet ba suk kmen. Namar ynda la miet te nga nga dih beit. Hynrei lada nga dih makna ngam ju kwah ruh ban leh bakla. Ngam ju kwah hi ruh ban leh huri hura. Ynda nga la dih ngam ju kwah hi ruh ba ngan leh ïa kano kano ka kam ba pynsngewsih ïa U Blei. Na kane ka daw ba teng teng nga kynmaw ïa U Blei. Wat lada nga pyngngad ruh nga kynmaw ïa U Blei, buaid ruh nga kynmaw ïa U Blei, mynstep ruh nga kynmaw ïa U Blei, mynmiet ruh nga kynmaw ïa U Blei, mynsngi ruh nga kynmaw ïa U Blei. Kata ka dei ka jingkynmaw ka jong nga ba U Blei un pyllait ïa nga na kano kano ka jingsniew. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh. Ka miet ba suk kmen.